ngi im ha kane ka pyrthei namar uwei pa uwei u briew, kawei pa kawei ka briew, ki dei kiba shisien hi, ki don ka sngi kha ïa ki, ba la kha ïa ki na i mei, haba la kha ïa ki ki long briew. Kam pher la phi celebrate birthday katno sien ha ka jingim jong phi. Lada la kha ïa phi tang na ka doh hi ha kawei ka sngi, kane ka doh kan sa put bad kan sa leit sha jingtep bad kan sa kylla jingmet bad kam don jingmut ei ei ruh em ïa ngi. Ngim lah ban rah shi naya ruh haba ngi ïap. Ngam pyrshah ïa ka birthday kaba phi leh. Hynrei kaba nga kren nangne ka long ba ngan ïarap ïa phi na kane ka jingong jong U Jisu, ba ïa kaba la kha na ka doh ka long doh. Hynrei u ai sa kawei de ka ktien u ong, ïa kaba la kha na u Mynsiem jong U Blei ka long mynsiem. Hato nga leh birthday tang ïa kane kaba la kha ïa nga na i mei? Namar ïa kaba la kha na ka doh ka long doh, kan sa kut ha kawei ka sngi. Hynrei U Jisu u ong ïa kaba la kha na u Mynsiem kan long mynsiem. Ngi ïa kyrmen tang ha ka birthday kaba jong ka doh, ka dei kaba kordit, ngan ïathuh ïa phi. To ngin duwai ba U Blei un ai ngi ka birthday kaba kynja mynsiem. Wan lai ngut. Ngam kwah shuh ba un wan visit tang ha ka ïing u Abraham. Hynrei nga kwah ïa phi hangne ba ngin shem ïa U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ba ngin mad ïa ka jingkha arsien sha ka jingpynim kaba bymjukut. Wat leit sngewtynnat ba phi ïaid lyngkhi. Wat leit ong nga la don ha kata ka niam, nga la long Khristan. Wat leit ong nga la long kumta, nga la long kumta. Phi donkam ban ïashem ïa U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Bad mynta ka janmiet lada phi ïashem, un pynkylla ïa ka dohnud jong phi. Bad un pynkha ym dei ïa u Isak, hynrei un pynkha ha phi ïa ka jingim kaba thymmai. Haleluia. Ong lang.